Kublai ki parlok ki baju pet ya ki video ha kaneka channel utip lang channel. Parlok mentatungnya sengap ya ka kerwo na uma bat lang pok sengap ha ka bayadei bat kaya teraki Hindu ha umau jimbun badon ha po mau sunram. Kabom lalong ban pelong jaka mane blai ya ki tur spot. Kumu briu badan kji kle. Horkit hardang. Kabom lalong ban pelong jaka mane blai ya ki tur spot. Kumu briu badan kji kle. Nakamta ka yap ki im kari ba ka chapin re. Ngamla ban shupek de ki khmat. Ba di asngau de ki skor. Jika ai kebaja haka senong mau sendram. Nak kementah ka krem mau jemput. Haka ba kita ki yatra jong kaniam Hindu. Ki kwa ban pelong. Ya ki jinjai pilgrim jong ki Hindu haka ni kejaga. Kai pat kebaja. Ban ka liang ka doba senong mau sendram. Ka balong ro ka try melok. Ka nong kenti ya kan ke jaga nado kolong koma kala shempat ya karai ban nam sha sho ban pelong jaga mane blai ya kan ke jaga to tip kan ke wai bau try ni kan rat ula ban le kat babon ya la ka jong hato kita Hindu kidan hak ayu ban ibor halar kene habau try uya ipat kat kom kicing ya jeng ko pot ba amde shu ban sha ban pelong jaga mane blai ya kan he jaga na kan no ko chai tiang kat kom jing ya jeng ko pot ba amde shu ban pelong ya kan he jaga bakal long ke jaga mane blai Day bet ka tourist spot. Ni ke jaka jongok kai perthai. Ya baro ki bakwa ban wan pe kai. Ban sakhi lang ba ke history jong ni ke jaka. Ni kan tu ke do bash no masnram. Yang scam. Pelong ba ikan ka kom ka tourist spot. Ban plelat ya baro ar pusau kenta ya ginu bakwa ban wan. Klem depan jingpet. Ni kwa banong kumne. To tipi kirengwe Hindu. Yetra. Bayakani kishu. Krem mau jembon. Kadai kishu jang kabri nyau trap. Lane kecap bendu kasih bercentia. Bagi jelahi bara kuai. To tipi kirengwe Hindu. Bangin ong da kabashay bangin nam la ban ai nesha ban pelong yatra ne ka nugo ko program na ka nugo ko janyam hasla jaw ne ka pertai namar katang ikan tu yupi ban senge na sisndan klang ban like ne ka nugo ko jingkol mar nam ta ka ni isu ni kan tu ka sarkar jalla Manang ni syakmat bagadai ban pek ngor bah. Yakum gini kijinge bar kiwe. Kenang ban nemi kijing kolmar. Ki bakta ya ko borom jaga jelah. Bar kari bagaja benrahi baro. Ni kentoro ko sakar jelah. Bahkan weng no sisndon ya kan kijinge. Kabadan ha masndram ha ka kena jemput. Lem kum tangin slide na ya ka bosen char nakti jong phi ban ngin ai lat shiki wepat ki batrang ban ai gi shikri dagalanti ka bakhoi ka bahap ha ka ji shikri na mata ka kampai ba selsi banong hado menta nyimpat yi na ka leng jong ki nong bi khmat ki ban yang yale persya ban keren persya halor kani walang isu tu kani ga hok jangi ban kang persya namar katangi kentu jor ya ka dorba shlong masna
wat nam sha ni ai man sim ye phi yang scam haganorim ni ne galen jong yin ai ga jing support barong ngila twat ya ka jing ngila twat naki no yalam sang bapher ki don hasanda jong phi haganogono ko por ni na ka jing ka shan ko pura ye phi ni gento na kata ya ka bri nyau trap long belapan kre ban yang yale persya ka no ka jing ka ri ba ka jab ndri da ka jing tali bar ya ka jing long ka wai kuble shpon